ki nongïalam shnong ka Mawiong Umjepung ha ryngkat bad u MDC u Bah Teibor Pathaw jong ka Mawlai Constituency ha ka 30 tarik mynta u bnai Ïaïong 2021 ki la ïakynduh ïa u Myntri ka tnat PHE ban ïakren halor ka jingkyrduh um ka shnong Mawiong na ka daw jong ka jingjakhlia jong ka tyllong um bam um dih. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor hadien ka jingïalang, na ka liang u MDC bad ki nongïalam shnong ki la pynpaw ba ki dap da ka jingsngewkmen bad ki kyrmen ba shen ka Mawiong baroh kawei kan sa ïoh ïa ka um bam um dih kaba biang. Ka jingwan ban ïakynduh jong ki ka dei halor ka jingkyrduh um bad ki la ïathuh ba ki la pynsangeh noh ïa ka jaka tan um ba ka jakhlia. Katba na ka liang u Myntri u la ïakren bad ki ophisar ban kylli halor kane ka bynta bad ka jubab kaba ki la ai ka long sa tang lada wan u slap kan sa khuid ki jaka kiba la lang jakhlia. Sar ba don burom ba dei ban peit ïa ka um bam ka um dih ka PHE department. Ngi wan hangne na ka shnong Mawiong Umjepung ryngkat bad i MDC. Hadien ba ma i i la phone ïa nga ba la sngewkhia ïa ka jingduh um mynta la ar taïew ïa i la wan jngoh hi da lade ïa ka tyllong um ba la shem ba ka um kam i long shuh kaba shngaiñ ba ngin ïa dih. Te na kata ka daw na ka liang jong i MDC i la pynbeit ïa ngi kyrkieh ba ngin wan ïakynduh ïa i minister. Bad kumne kumba long mynta ka sngi ngi ïa don hangne ban wan ban ïashem ïa i ban ïakren ïa ka khia ka shon ka jong ki paidbah ha kaba ïadei bad ka um bam ka um dih. Bad ngi sngewkmen haba ngi ïa wan mynta hangne ngi ïoh ïa kata ka sign lane ka signal kaba ki ong i nongwei ïa ka green signal. Ba i minister i la ong ba in sa shim khia ba ngin ïa shna da kawei pat ka scheme na kawei pat da ka tyllong ïa kaba ma i in sa buh sngi ba ngin sa ïa leit ban ïa peit lang ban leit jurip ïa kata ka tyllong um kaba thymmai. Te ngi khmih lynti ba lada ngi lah shisha ban ïoh ïa kane ka tyllong um kaba thymmai kan ïarap ïa ki nongshong shnong ki jong ngi. Bad na ka liang ki jong nga kum u rangbah shnong nga kyrpad jur ïa, la kyrpad jur ïa i minister ba in sngewbha ban ïarap khnang khnang na ka bynta jong kane ka kam. Bad kum ha kane ka por nga shim ruh ïa ka kabu ban kyrpad ïa ki sawkur kiba ïa don ïa ki jaka ka jong ki hangto ba kin sngewbha ban pyrkhat lem ïa ngi ki nongshong shnong ba la kumno ba ngin ïoh kham kloi ïa ka NOC khnang ba ngin lah ban pynïaid ïa ka kam shakhmat na ka bynta ka jingsuk jong ki paidbah. Mo. Te tang kine ki ktien hi sngew ba ngan ai, khublei ta khublei. Na ka daw i ba ïoh ka jingduh um jong ngi mynta ha Mawiong ka long kumne. Wei ka jingjaboh palat jong ka um. Mo. Hadien ba ma nga kum u rangbah shnong nga sngewkhia ïa ka jingjaboh jong ka um, nga leit ban pdiang ïa ka borti na ka kor um. Bad ha nga buh harud shiphang nga ïohi ba kata ka um ka kylla rong. Mo. Haba ka kylla rong te nga phone sha ki officer kiba dei peit jong ka Special Investigation Division. Bad kumta ngi la ïa pynbeit bad ki bad la ïa kren bad ki ban kham pynbiang ïa ki chemicals. Mo, ban pynkhuid ïa ka um. Te kum lashai ka sngi la pynmih ïa ka um bad nga ïohi ba ka um ka la kham khuid. Te hynrei pat de hadien ba ngi la ïa jurip bha, ngi la ïa kren bha bad ki officer jong ka PHE, Special Investigation Division. Ngi ong ba kane ka um kam i shngaiñ, ngi sheptieng ba ïoh ki paidbah ki ïoh pang. Te na kata ka daw ngi la pynsangeh shuwa ïa ka jingai um bad la hap ban phah test shuwa ïa kane ka um. Bad katkum ka jingïathuh jong u GE, u la ong ïa nga ba kane ka um ïa mynta hi ka don jingma ban dih. Haba ngi ïohsngew ba ka Mawiong mynta la kumba ar taïew ei ka la duh um. Ïa kaba ka la wanrah ka jingeh ïa paidbah na ka bynta ban thied um bam dih te ka pynlong ïa nga ba ngin ïakren bad ki nongïalam shnong hangne, phi la ïohi rangbah shnong, ki nongkitkam shnong la wan sha ïa ngi minister ba don burom jong ka PHE ban ïakren halor kane ka jingeh na ka daw ka jingduh um jong ka Mawiong Umjapung. Te mynhynnin ka sngi da la ka jong ka khmat bad nga la leit shaduh ka source kaba ki tan um. Nga la ïohi shisha ïa ka jingima ïa ka um bam dih kaba don hangto, ïa kaba lada phi peit ka teng teng la i kam i bit shuh ïa ki briew ban dih ïa ka um. Te ta ka daw ka dei ka jingsngewkhia kaba ngi don kum nongmihkhmat, ha kaba kum u nongmihkhmat ryngkat bad ki nongïalam shnong ngi la ïoh ban wan ban pynsngew ïa kane ka jingeh ha i minister in charge. Te kumba ka la sngew ri mai rangbah shnong, kane ka wah Umshing kaba dei ka main source jong ki nongdih um jong shnong Mawïong hi ka la tuid lyngba naduh nangtei napoh Umshing Umjapung, nangto ter ter Mawkynroh, nangto Kynton Massar, ka Datbaki, nangto ka wan sa ka Umjaiur, ka Slaikyriah, ka Matsiar, bad ka tuid ter ter ki Nongkwar shaduh shapoh kane ka source kaba don um. Te lada ngi peit ïa ka jinglong jingman te ngan ïathuh ïa phi ka Umshing, ka nam jong ka ka la duh mynta. Ka jaka kaba mynshuwa ngi shu leit jngi ha ki por saitjaiñ, ngi saitjaiñ ha ïing ha sem, mynta kam ibit ibiang shuh. Te na ka liang jong nga haba nga peit kane namar kawei ruh ka dei ka main source jong ka Mawïong, na ka liang jong nga nga pyrkhat ba ha kine ki sngi la kham kylluid kane ka jinglong jingman jong kane ka jingman jong ka pyrthei, ngin hap ban lum ïa kine ki shnong ba marjan jong ka Umshing baroh haduh Mawïong ba ngin ïa pyrkhat kumno ba ngin wanrah noh ïa ka jingkhuid ïa kane ka wah. Namar kumba phi tip ïa ka dang dei ka wah ba ïaid lyngba ki shnong Khasi ki jong ngi. Ngi ju don ka nam ha kaba dei ka jingkhuid suba te ngin dang lah hi ban peit ban khmih. Bad ba ngin peit ruh nangno ka jakhlia ka wan, khnang ba ngin lah ban batai ba ngin peit lyngba ki skim ki pher pher ba dei ban pynkhuid ka environment ba ngin lah ban khang.